Nega mas bukut ini duai nega mata emi wan ka hujan nam ta jingka jingkia bat jong nega mata jingka jingkia bedap sing kam ta gasi bat nega mata jingka jingkia jong irakel nyota sim jirwa strang mas bukut nomor lai spa lai bukra Wan baru ko hemen ko paman Wan yaro jing isneng ba jing ha Ka jing iklam jing sa klam jing ku Jong utrai umbang juku Hakakatang ukpa badukon badaman sem bakut amen ka jing e jong try jong e Jesus Christ bad ga jing e jong oblay lem bad ga jing slok jong men sem bakut kinan rankat bad pi baro Rengkat bat piru ni ai ga jing ro ni ai ga jing kublay hablay try kan rad ubala ai ngi kanai ka sngi ka batmai ubala ri bala sumarengi ubala pej bal khme bala pendap bala penbiang ya baro gijing dan kam gijingi bala penlaj ingi na gijing pang na gijing sutam na gijing ma gijing mensau na gijing gijing jinjar jong kanai gijing em gijingi badlai ingi kanai kalat sachisin banwan kham jan shu kerpang bangin don kata gijing sngutu ela gijong gijing em barem bad ngin kala gijing em ke batmai ngin em gijing em ke batmai na gebanta ban pen krek ban pedang ya Chris ha gajing em gajingi ban pedang ya kata gajing ej gajong blay ka baun la ai hangi ha ka por Christmas den mat kadau ko han men ko para ha kana ka step habang yeng ha khmat kaduan ko dapat gajong blay to ken ngin pendam ya la gajong kamon ha kamon gajong blay ngin pendam ya la gajong kita gajing snow sarong gajing snow khlau gajingi ngin pendam ya laki jong ki pop ki sang hakmat kamon jong blay ai ba kamon ga jong blay kan troi kam kan urlong ha ga jing em ga jing i wei pai wei khnang ba kata ga jing e ga jing kurkhu ga jong u kabat kumchuru kita ga jing kurkhu ga jing e ga jing isne ga jong blay kan urlong ha ga jing em ga jong a ga jong pi den mat ga daw ko han men ko para ha kan klemat to ken ngin phai sakmat u blay ngin pan gajing map ngin pan gajing isne gajing u ai botrai un map ai botrai un weng no ya baro kita gajing snew gajing mong bat ki pop ki bangila le ha gajing em bat un pediang ya gajing terwa jungi bat ya gajing duai ki bang ibu hakmat jungu lengba kane kamas ke bakhoj dakawe gasur bat kum kada gajing snew se gajing kuslai lagi jong ki pop ngi duai kum ka ya gajing duai pan map nak benta ki pop ki sang ki chongi nga phla how blay badan bor baro pada pi ko han man ko para bang le pop sibun da ki jing purkhat da ki tin da ki kam da ki jing lek let da ki jing le pala jonga da ki jing le pala jonga da ki jing le pala ba kraw e jonga
Nabar kata kerpa ke Maria berkut kabayasa ke Tesoti ya ke angel berkerukut pada pi kohan men kopara banduai nak berta cunga how try ublay jungi ublay badan bor baro nisne yangi madalama bigi pop jungi unyalamingi sha ka jung em bom chukut amen. Striking rat go play isne yani striking rat go play isne yani Kristo ma ko Kristo ra ko nong penim jangi penim yangi Striking rat go play isne yani Striking rat go play isne yani Kristo ma ko Kristo ra ko nong penim jangi penim yangi Cho ngin ya duai To ai ka jungai e jung me koblei badan war baro kan yaj barabor rahmat jungi bad kan bud nadin jungi knang bamangi ki ba ap kmi da gajing trang na du danut ya gajing wan jung kon balakha marwe jung me ngin yo ya gajing rap jung me na gabanta gajing em menta Bat kumjuru na kabanta kajung im lawe. Daw try jung yu Jesu Christ ukon jung me. Ubim bad basan sha ringkat bad me. Ha kajung yalong kawe jung men simbakut. Ublay junam la junam. Amen. Kajing puli nakikitab u Isaya. Ha kito kisngi utrai ulakran ha u ahas. Topan kadak na utrai ublay jongpi. Ay kata kan jeliu kat kanyamra. Nikan kinjang kat kabeneng. Henry u ahas ulapai ketin. Ngan ompan bat ngan om tenju ya utrai. Hangta ulaong. Tosha skor menta kuying udabit. Pempat niya penpensalyay kibriu. Bat penpensalya saya ublay jongaru. Te utrai hi unsa ay kadak yapi. Hakmi kathai suti kan sapun kun. Bat kan sakaya ukun. Bat kan sakot kerteng ya u Emmanuel. Kabamut ublay udon bat ngi. Kaktin jong utrai. Samu ya ublay. Sam arfusau nomor Neuspa. Neuspa.
berpelajim yangi ku try ku play jongi. Haleluya, haleluya, haleluya. Utrai dan rengkat bat pi. Kajing pulai naga gospel bakut kat kum ulukas. Kaburam hame kutrai. Hau benai ubahan riu. Lapha yau angel Gabriel na ublay siya kasnong ha Galilea kabakerteng Nazaret. Siya kaway katesuti balaya tektin baduway ubreu bakerteng u Joseph. Nakajaj u David. Bad kakerteng jong kata katesuti kalong kamaria. Ulawan syaka bad ulaong. Kublay kabadap da kajengay utrai udan badpi. Henry kalakuslai jengmut ya kata ke jingong bad kalaperkat kamun ayu kata ke jing kublai te u angel ulaong haka wat shifting ko Maria naba pi la shem jinga ye bad ublai bad hakmi pin sapun haka kpo jongpi bad pin sakha ukun bad pin sa ai kerteng yu u Jesu un salong ubakrau Bat en kod yu ukun jong ubah kletam. Bat utrai ublay unai hau ya kekat siem u David ukpa jong u. Bat un sasen syar halor kaying u Jacob shijunom. Bat kahima jong u kan omdon kutshu. Kamaria kalong hau angel. Kumno ken kane kala banlong naba ngamdon utunga. Utaw angel ulaong haka. Umen simba kod un sahyar halo jongpi bat kabor jong ubah kletam kan saka serngeu yapi namar kata ya ukun ba enka en sakot ubakoj ukun jong ublay hakmi kakur jongpi ka Elizabeth makaru hagejinglong temen kalapun yaukun senrang badune ulong ubenai ubahan reu ba bat kata kabala nyeu kabalengki naba ublay umdan ai kaba umla banle bat kamaria kalong hakmi ngalong kasakri jong utrai ai kanlong hanga katkum kaktin jongpi markum ta u angel ulalay no ka gospel jong utrai ka jingiro yame ku Chris Kohan men kopara kajing pulai kabangios ngau menta kamtam ega gospel kadai kajing penmena jong u angel Gabriel hakamaria ya kubor kebabaha omdei tang na kebanta kamaria Henry kadai kubor kebabaha na kebanta jonga bajongpi hadu kini kisngi berkumjuru hakisnem kiban sawan u angel uwan ban ai kan kubor hakamaria bamaka kum kathesoti kan sapun yaukun bat kan sakhai u bat kan ai kerteng u Jesu ublay badan bat ngi bat kane kajing penbena jong angel Gabriel hakamaria lani kajing ai kajing u ka kubor ka babha knekong na sabe kapen pau kawai kajing kwa ka jong ublay kawai kajing krang ka bau ublay udon ha lade marway kata kadai kajing kwa jung u ban penpau ba ukwa bandan rengkat batngi kibreu kajing kwa jung u bandan rengkat batngi ki khon ge jung u kanai kadai ka khubor ka babha ka ba ningkong ka bau blay u ai haba upha yaw angel ban penbena ha kamaria ba maka kan sapun bat kan sakha yaw khon jong u blay lengba jong kamaria lakha yaw Jesu bat lengba u Jesu u blay u kwa ban penpau ya kata ka jingdon jong u rengkat bat nga bat pi balay u blay
ukwa ban pan pau ya kane ka jingdon rangkat jong u ban nga bat phi ka daw ka banang kong ka day namar ba u ij yanga ba de phi ka daw ka jingwan long breu jong jisu sha kane ka prathei ka daw ka baw blei ukwa ban don rangkat ban nga bat phi hadu kane ka sngi hadu kane khlemat namar ba udon ka jing ij ka ba shisha yanga ba de phi lada ublei don ka jing ij ka ba shisha yanga ba de phi syam la pha ya lau jong khon bamarwei ban wan long breu ban pun ban kha lengba kamaria thesuti kanai kadai ka daw ka baneng kong namar bau ij yanga ba de phi ukwa ban pan pau ya kata ka jingdon jong u lengba ukon jong u jisu kabar kadai ka ba ublei udon ka jingis nei na ka banta jongi haden jong ka jingkwa jong u ban pan pau ya kata ka jing ij lengba ka jing lengba khon jong u kabar kadai ka ba ukwa ban pan pau ba udon ka jingis nei na ka banta jongi iwe paiwe balei ba mga mapi ngidon kam ka jingis nei ka jong ublei namar ba ngilong ki bapop namar ba yang ba de phi lakha rengkat bat kata ke pop ten rai ke bang yong lengba ka jingwan long breu jong jisu lengba ka jing shim jung u ya ka dur ka junga ka jung phi ya kata ka jinglong ka junga ka jung phi lengba ka jing shashitom jong jisu bat lengba ka jing yap bat ka jing mi pat ka jung u bat ka jing kiu jung u shabneng ko hanmen ko para la sat khut ya ki pop ki sang jungi lengba ka ne ublei kwa ban pan pau ya kata ka jing isnei ka jung u yangi iwe pai we kine gidai kita ki atli ki daw ba ublei kwa ban pan pau ba udon rengkar ban ngabat phi namar bau ej bat namar bau udon ka jing isnei na ka banta jungi namar kwa yang ngabat phi ba ngin sa nengin im nengin sha temrau shijinom ha ka jing sneu ne ha ka pop kabar pat habangi pusan sepang ka jing penpena jong angel hakamaria thesoti kadei kane kaba uang hakamaria what shifting haka jing em ka junga ka jung phi ko hanmen ko para klempep ngidan ka jing sir ngidan ka jing ting ngiyomat ya kata ka jing ma haka jing em jungi kumba kamaria kadon kata ka jing ting ka jing sir haba ka yo i yaungel haba ka yo sneu ya kata ka jing khublei jong angel kong haladi kalong kabaper balei ublei upha yaungel ban penpena ya kana khubor nga ngamlong ka babit ban shim ya kana kerdan kumno ke ngala ban le ya kane ningkong na sabe kampla ban penyang ya kamon ka jong blei ha ka jing em ka jong ka Henry haba ka yos ngeu ya ka jing ong jong angel what shifting kane kadai kata ka jing penslur ya ka Maria sakawai pat ka ba penslur ka Maria ban shim ya kata ka mon ka jong blei ha ka jing em jong ka kadai kane ka ba ngiyos ngeu ka ba ong naba how blei omdon ka ka ba umla ban le ka ba mut kanu kala ban long ha ka jing im jong ka Maria lada kala ban long ha ka jing im jong ka Maria leng ba ka mon ka jong blei klampep ha ka jing im ka jong a jong piru kala ban long kan saur long lada ngidan kata ka jing ngit lada ngidan ka jing shania menin habangi puson aga gospel kumno ba u sekria udon ka jing atatin ya ka to ka khubor ka ba u angel uan ai hu ba katengah jung ka Elizabeth kan sapun kon namar ba yaka la nyeu ki ka balengki ngitip ba hakato ka por ba ki balengki la nyeu bat ki breu ki ong ba ka dei ka jing tim ka jung blei dei ka jing pensitam ka ba blei kwa ban ai ki henry blei ong ba am dei kumta pidan kata ka jing snuthu bakla namar ba ngakwa ban penpau ya ka bor ka junga ngakwa ban penpau hakmat ka perthei ba hakmat junga omdan ka ka ba ngamla ban le ngala ban le nadong sedong dein mata ka daw u icon ya u sekharia bat Elizabeth ha ka jinglong tamban ka jungki ngi i ba ka ne ka ju ka khubor u angel u ai ha ka Maria ha ka gospel ka ba manta ka sngi den mata kadaw ko hanmen ko para ha ka jing em ka junga ka jung piru habangi yomat ya ka jing ka jing jinjar
habangi yomat ya kajing pang kajing sitom ha kajing em kajing kanu ka ba pensusi ka ba penkuslai ka ba pendiau yang aba de pi ngim dei bandu jing kerman Henry ngidei ban yos ngeu ya kana ka sur ka ba angel uang ha ka Maria what shifting utrai ublei udan rengkat bat pi what shifting namarba how blei omdan kanu ka ba ula banle nadong shadong ke e ka ba pikwa ke e ka ba pipan ke e ka ba pidan kam lada pidan ka jingshenia lada pidan ka jingaiti how blei kan urlong kan nompulom Henry kan urlong pinsayo kane kedai ka kubor ka ba u angel u ai ha kamaria dei mata kadau ko hanmen ko para ha kane kasngi kebasan keba ngi dang pan krek kerpang na gabanta ka Christmas ngi dei ban shim kine kimat puson kiba utrai ublei ukwa ban pan pau hanga barpi lengba kane ka gospel ki atali kimat puson kiba ngalong happy nikong na sabe ublei ukwa bandan rengkat bat nga barpi namar ba udan ka jing bat udan ka jingis nei kabar pat uang hanga barpi what shifting, what kuslai, what sneu diau, lada pidan hapadeng kajing kajing jinjar, walada piamat kajing kuslai kajing em, what shifting, namarba ngadan rengkat bat pi, namarba kamdan kanu kabanga ngamla banle, Henry ngala banle nadong shadong nagabanta kajing pi, kine kidei kajing khot kajing blai yang abade pi ha kene kasngi, den matagdau ko hanmen ko para token ngin pusan. Token ngin pan ka bor ka jungblei ha kene gasngi bangila ban yosngau bangila ban le ya kine kiba ublei ukhot hangi kerpang bang nang la susu ban pen kre hakurkom ka kerpang hakurkom ka bajanai na ka banta ka skibrom jong ka jingkha ka jingu jong ka jingwan long bru jungu ha ka prathei bat ha ka jing em bamarwe jungi and you ro ya Jesus Christ trong ngin pla la ka jong ka jinget nga nget How lay pa dan boro rong tau ka neng ka kendo Lord Jesus Christ kon mamarwe jungu utrai jungi ya bala pon nom sem khoj ya bala khana kamaria the suti masala bein hapo pinchis pilatus la sanarna yu la ya bala te yu Layas kibayab ha kasngi balai lami pan kibayab ulakiu sabneng usong sakaman ublay pa badan bor baro nang wan pat ban besar kibayab nangay dahaw man sim bakoj ha kabalang kathalek bakoj ha kajing salok kirkoj ha kajing map kipop ha kajing mi pat kado bat ha kajing em bom chukot amen Lai spa nyopun riu
to duai ko para baga jing kenya junga ba jong phi kan long ba pediang ho nak ma do blei pa badan bor baro to try pediang ni kujuna kti jong phi na ka banta ka jing ro bat baram ka kerteng jung u kai jing man to yang i bat balang ba ko jung u baro ka wei to pediang hun ko try ngi kerpat ya ke jing duai bat ke jing trwa ba red jungi bat namar ba ngim don ye ro ka banya sait na ka banta jungi to wan ban pala jungi da ke jing ya da jong ka jing isne jung me da kris utrai jungi amen utrai udan rainkat bat phi to kan tu yala ki danot tong nang utrai ublei jungi da shisha ka long ba shong hok bat ka badai ka dei ti chingi bat ka jing pan em yangi haman lakapor bat ka jaka banai ngu yeme ko kan rat ko pa ba khut ko blei badan bor bat bom chikut leng ba utrai jungi u Jesus Christ yaw ba ki jing kran ba ro jong kinong yatulupa kila yatulupa shapang changu yaw ba ka kmi basoti kala ap kmelanti da ka jing ej ba omla shampang uba ya ka jing wan jung u Yohanes Baptist larwai badola kedeu haba uwan uba ai lepa hangi ban kemen ha ka jing maya jong ka jing kha yu knang ba un sham yangi ki basharai ha ka jing duai bat ki bakmen ha ka jing ro yu bat namar kata rengkat bat ki angel bat ki arkangel ki khas em bat ki hima bat baro ki paj belen bat ki bo jong ka baneng ngirwai ki chingirwai ro yame ban ngi pen bana klam sange sawada kaburam jong me Osana, Osana, Torwa you blaze strong. Osana you blaze you know. And Yaro you bawan, aga kerteng utrai. Neng berteng sawada kaburam jong me. Osana, Osana, Torwa you blaze strong. Osana you blaze you know. Da shisha melang bukoj kotrai katame jong ka jing khoj baro. Namar kata ngi kerpat yame. Topan khoj pan kantang ya kine ki jing torwa jongi. Da ka bapa yaman sim jong me. Kum kam jer halor jongki bakin kelalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jongi u Jesus Christ hakapor baladino yu badala kamon snobha ula pryang ya kejing sha shitom ula shim yukpu bad kabaingu yame ula kedia yu badul ai hala kesenran u ong to shim batobam na kane pibaro Namar kane kalong kamet jonga ya kaba NIT na kabenta jongpi. Ha kajukurkam enda lalaya bam ula shim yakukuri bat kabaingu biang yame ulai hala kisenran uong. To shim batodi na kane pibaro namar kane kalong ko khuri jong kasnam jonga jong ka jutang batmai bat bom jukut ya ka ba en penme na ka banta jong pi bat na ka banta ki babun na ka banta ke jingma pe ki pop to le yakane ban kan mau yanga Kajing maya jong kajing ngei.
tasin bagi pamyune hukmu bagi dira kare kakuri gipen menaka jinyap jong mikotra tatadu menwan namar kata ngi bapan menta ya ka jing ya ba ka jing be pa jungu ngi trwa ha me ko tra yok po jong ka jing em ba de khuri jong ka jing pen em ngi dai ngu adam namar mlanyew yangi ki ba bet ban yang khma jong me bad ban shakri ya me da ka bas ngoret ngi karpat ya me bangi ki ba yo benta ha ka met bat ka sna mo kres ngi long ki ba lapan itali ka we daw man sem ba khoj token mau ko try ya ka balang jong me kabla priang hasatla ka perthai bato panjana ya ka ha ga jing e rangkat ber Francis ukpa ba ko jingi ubal bad marwen u bishop jingi ka kanhon ki bishop bad baro ki lengdo token mau lem ru ya ki hanman ki para shin rang bad kan thai ki balyathia da ka bakerman ya ka jing me pat bad ya baro ki bal khlad no ha ki jingi snei jong me top diang ya ki sha ga jing shai ka khma jong me Toi snei yang ibaro ngi kerpa de me barengkat bad kamariate sati bakhoj kakmi jong ublai ujesa bakhoj ukorem jongka ki apostol bakhoj bad baro kerukhoj ki blapen sngu bahaya me pateng lapateng ngilong ki babet banyo bantalam ha ka jing em bom jukut bad bangin iro bad pendan buram yame daw kun jong me uji sukris Dau lembadu badhau kan long hame ublei pa badan bor ha ge jing long ka we jong men sim bakhoj baro ka borom bar ge jing ro chunom la chunom amen kohan men ko para habang ge duwai ge na ge jing duwai ka ba kres hilai kai ngi ban duwai to ken sa jisin ngi bo ge jing tumo ki bakar pang ge jingi ai bo try krishan ngi unai boringi unirap ngi bangila banla persya ek jing sneu jong ke jing em jingi khamta me kat bang gedang pankre na gebenta ka Christmas kok pa jungi uba hapne kalong ka bakhoj kerteng jong me kanwan ka hima jong me kalong kamon jong me ha ka kendeu kumba hapneng pa yingi menta ke jing bam jungi ka ba hala ka sngi bat ka map yangi kerengkang jungi kumbang irugi map ke beles neu yangi Badwat yalam ingi sa kajing penshoy Henry depan lajangi na kebas neu To penlajangi ngi kerpat kotrai na kajing sneu baro Ha kajing sebun jong me To ai jing suk jing sanya kisngi jungi Kenang ba da kajing rap kajing isnei jong me Ngin lai barabor na kapop Mengin yo jing yada na kajing jenjar baro Kat ba ngi dengap kemilanti Ya kajing kermen bakhoj Bad kajing wan pat jong nong penem jungi uji sukris. Namar kajame kalong kahima, kajame kabor bakaburam, sinam la sinam. Kotrai Jesu Christ me belong haki apostol jong me, kajing suk ngai epi, kajing suk junga ngai hapi. Wat pet yaki pop jungi, henro yaki jingai jong kabalang jong me, bad ha kajing sebun jong me, to ai hakai kajing suk bad kajing atali kawai. Kat kum kamon jong me, mame ubim bad basan syar, junam la junam, amen. Kajing sukut rai kadan barabor, rengkat bad pi, Rengkat bad pi. tong ini terwa ya kada kajing suk iwe ha iwe pat, kajing suk bad pi.
Hakmi ukulang broad jong oblay. Hakmi ubakidno yakipop jong kapratay. Suk yangi kibalashakot shak anega jinkawai jong ukun lang broad. Ko kan rat nam shung hog bamandrung po kaying gajunga. Henry shong tagdatin kamen sim junga kan sakya hi. Kamen berkasnam kres kan roy balkin ini shong kajung embam jukut. Amen. Kamen berkasnam kres. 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 Kamen
Mesumar yang aku try nama dan yang wan ku try wasyong batna Dong in yaduai to sumar da gajing ya da blay kotrai ya kito kibame pentamai da gajing ai baken jabning knang ba ya kito kibas ngokmen ha gajing maya jongme men pen kemen yaki da gajing suk basisha dau kris utrai jungi utrai don rengkat bat pi ublay badan bor baro unkur kuya pi ukpa badokon badaman sem bakod amen tolisuk ej basukri utrai da gajing em babha jong pi Israel yaw blay Number line. Menjauh kobne nasunto penslap yumaho doa kendau penmiselung yunong pendek putrai wat bitar yakapo putrai wat ken mau jing bomho Sim bukut, umbar lalong, bamanengkong, ujung tawa berabor, sunam la sunam, amen. Enyoro yutra Jesus Christ, sunam la sunam, amen.